Teka ni ka dekat ke bekandai uni rang ba kinong rak khuri uni sedang ban ya thu la ka jong ka jing po snio. Ti hakatu ka dekat ke bekandai ya thu ba u po snio sepang uding so wan ke jing uding so wan. Kamu so grip kan si mo. So grip. Uding so grip. Tak dekat ke besi po ko bong hauta uding so grip dan lai teli kitanan. Kini ke jing ken mo lai teli kitanan. Nang tapat de kajing state jong kata kajing jong kumba udang kan selut kini kang hande dang kaan kan kani mut dang kaan mo dang mi sentiu kan tengi kasih penan kam kaan ni uja apostrofi tu mo hanya syaki yan dang kaan selut te udang ta kaan selut ang tu ba udang lak pu sentiu dang kaan la mi sentiu nei nang tak apa dia ong ni kirenjup jong kirenjup so jong kilasai de kisah wan bala kalong speed bagai kau yang tak kalong kani kajing itu te kalong hadu kan no kasuki kata tengim tip dari kani ka dijing fo sniu ya tambah ka bayu sum klat tangki pon yu nai lai kita nan kata kajing sei so lu ka step ba hadu selut sentiu so kamu kai kaya renti kumba de ben long yu ding so nang tapat dia ka dekat ka bakat wei kay thu pa de sya munta pot phai sela dia nei khala ka jong khti ka dan khuri man ai pharo to ka babut hari yang tu kaya sok biam atu jing fos diu nei ba ushim mi kita kisah wan kemun kita kidiang ya kita nat ban knyot ha ka khuri ban ai na ka khuri ke jong hau pharo khti pharo kata ka longka jing fos ni jong ni unang ra khuri tengi so tunat ba ka don ila nong kadon ka jing tuit ka berhenti kita nat kiri ki ban sai so te ki sai so ra ya thu kum no kiri ban sai so nang ta so te nang ta pat de mde bi ko tang ta re ya uru ki ai duty ya don ka khuri te long ka te thi ka wan ka ni ka rung sus im kemun ulong tang u channel le ko makalong ba di ban long kalong kai te long kata ka long ka jing fos niu te ka jing kali ka bumi hang ni ya ngi ki ba so ko ya dan na ta kapor ke pen song si yu kan ka jing fos ni yu ni nora khuri kanda ji de bu ji so si i be ko makalong natural ba ta ka nyong haying bendi to ukram ya thu na ka daw le yu sha berat chi bendi andai menta yu pa de ya kan ni ka benta ka pen kuslai yu ka jing kuslai ka ban long ba hato nang yo lat em ban lat ni ban chakri biang ya ka ju ngang mudo de kata namar ka jing hang ni namar ka jing duna jong ka jing chakri ka jong ka pen ngat yu hing bendi ka jing fo sniu pa de ka ai jing kermen shop store la da pi on tam kadao jong ka jing sha set bendi ngim tep tang ba penon kam tin chmat ba ka long kat ka pop tingla ekran chmat no ka long ka jing mai us em pharo kabar pa la da bu tin bu menta ka long ba ka jing duna ka service ka ju pelong yu bangat hang bendi te ka jing pos niu pat ka bet parenti ba ko mo de long ka duty ka jong te ko mo phi de si kan ai ka khubor ba unyo trei biang ka ju kam legit khot ki bak shah mat khot ba phra khot ba nyo phra ta te ka long ba unyo priyo ba pos niu ka ban khia ya ka jing mo jong mi ka dur shabar ko so si nga so ka khadan ka ka bari ta preng ni ki arjing ja ta kai long ha ka jing fo sniu ka di ki jing kermen long ni puli ta kadu to ka dekat ka ba khat ar kai ai ka khat wei kemut ka jing fo sniu ka ajing kermen te pa de udan hiang beni ka jing du jing kermen te ka jing ban khia men ta ka long unyap ne unim ka de ka jing tan telai te rong ba nong phasi ka bendi mot ka ba kut ka de jing sa phasi nai tilala long lada kata ka jing fo sniu ka jing batai ya ka kan wan no ublei ka shingan yu ne te kan de sha ka jing bahane ka ban pen keman ni ka men sim ni ka banang ban khia shu sha ka jing kut te nya pej pada u Joseph uba la ong ba ka jing batai ka de ka bawan national net te u yo kum no ha kata ka jing asngo
ya kan ni kan jing ya thu kan nomor ka jing kalau kom ni mo ngi ki bapuli kan ni ngi sko ba ko mangi dan hang tu tu Joseph tu la ai nam yu blei ulong nong batai ru ya ka jing po sniu ti menta kat ba uni udang ya thu ya ka jing po sniu ke ai ke batarikam po jing Joseph pada kalau kat hadu bonda kata ban clay pada ya ka jing mut yang ka un hab ban juba un hab ban percaya kalau kani kanum dei pada da ka bangi ong karkom batai kuma batai haka kolsor jong ki ken kani karkom batai yangi ki bapuli kani nginget ba nama bula aina mi blai ka sandur ka national da jong blai ka pensyai ki jingmut perkat jong Joseph kum no un sei ya ka jing batai ken kamu uni ubrio uni Joseph usngap pulai jingmut upusan yang kata jing batai jing pos neo kerki nganget kerki ban batai no te usngap jar pulai jingmut upusan ayu unyo kata kajuba masalendat kamu namar nakmat uang ba hatu jing batai mri ublei mo kamu he listen mon pare mo he listen not to reply usngap man kerki ban jubab no jar lesis kichai siyo jing syai usa ai ka jing batai ngamut dur kan long hatap kom kan long kani ka jing batai hang ni pade ka jing batai ka bawan national dat ling ba jong Joseph mo na ublei ling ba jong Joseph ka dei ban address am ya tu jing so ya ka jing dan kam mo fusi mang thi long khot si lai keren mentang niu lai thu temta kata ka ban batai pade kata kan nong kum no ni tu ka dokot ka bakat al u Joseph habo la yo itu ka jing batai wong kum ni uni kilai tenat kilai sengi ka dokot ka bakat lai wong pada salai sengi upharu un kentiu ya ka khli jong me bat un penchong biang ye me halaka kam bat men yo ai ya ka khuri jong upharu ha ka khti jong u ha ka rukom kum ka ba mennu menuru na ba men ba melalong unong ra khuri jong u to ha ka ni ka dokot ka bakat lai mo to lai sengi ka biang ka bubut di tu kalau mahadin lai sengi upharu un kentiu ya ka khli jong me itu kentiu ya ka khli jong me in kam kit jing mut sha ka jing plai na ka ni ka jing bendi kumut ka tu ka jak burom mentala khli biang kumut da ka jing isne ki jong siem namar la da jak burom baru bor khmat kelip rong mo ong keting kasih ni kelip rong bat khli daladi hi kham so thu kadam semadan na sampo temut kejingla on ketiu yang khli sejerong bon pe syakatai ke benta ke persya yang ni bon kajing kentiu ka kawan tu ai kajing yo biang tu ko burom kajing yo biang tu kajing sos kem jemut temu ulat kan nak kajing bendi ulat ta ka khubor ni kalau iba un numat ya kajing yap ka baar pade ka ba ngila yepet menen tu jing thu jing pos ni kalau renti kum tum ni ta ka jing renti jong ka hakani ka jing kom batai pade ni ong bu pharu un pensyong biang me ka kam pat menyo le biang ya kaju temu dah ka jing pos ni kala ada be thu lupai kata mo kalau wan ra khubor jing pelat khubor ta ka basok tu nat ka di tu khot ka bakat saw kan tel da kata ka jing batai kalau ka basok tu nat ka khot ka bakat saw pade ujus se ong bat ukarpat ya uni nong ra khuri kan mau yang anda kala bah bat me tu le sebun yang ngakarpat me tu pun kan mau yang hau pharu bat tu ya lam no yang nak ni ki kia tang ni kentin kalau kam dei ka ba jam ya uni unong ya slok ngam dong Joseph hang ni hing bendi ulong unong ya slok ubaru belai balada kani ke jing batai kalong ke babhai uni bar udah tikena hiru bahan salaj bar bu uni ubalaj un sayok biang ya ke benta ke bahajan bu pharo tadame pai biang satai kan mau lem yanga kawai ka ba nga super khat install ka bomot uni ubrio Joseph kan kamot kumai kran chakmat ban batai ji pos ni scam lani bat halaka jong jing sampang ban batai mo up ya ka jing sandur lani ka jing pensyai na landat ban pensyai nai to kum kalau mentah landat ban pensyai uso scam oni ubrio on slide te
jing bu khtin ka jong Joseph pat tu kan mau yang anda melalai em kalau kamu om ni te la on bu thai bo Joseph udan ni ka jing long tan rai ka jing snorenมันตั้งระดังงานบัตรยพีแล้วเราขำงานอาทิตย์เจ้าบักันสลงกับตาบักลงกระดันตุ่มซิมโซเฮแต่บางอาทิตย์ไปนี้อินสังมาเนี่ยก็ไอ้บางบัตรหมดงานโซหางไม่เลยงานโซคราวแต่ทำไรกันนี่กันเตียนขัดขัดสาวปันอีบอกยูเซลรันใบที่มันซิมโซเรียนกระดันมันซิมกระพาดเนี่ยบักอุสทั่วบักไอ้กับบัตรกันสลงอุดมสแกมบักหาเปร่งกับบักคุ้มกระตากำวันนี่ก็ตัวกระจิงกระจิงประคัดบักอันนี้kat kani ngala patai mot ngala de ue ya ndai ngandai hi Joseph bodan yang mendi bat karpat kelai Yam tak kan nong ka jing song krau kan nomrung hau Joseph umangili ini ru sedang ka jing im hujung u te ka budan ni bediru korkom lek ke jong u ya ka ban khmi sumar kini ki bar orngot kini nong set pendiru nimi I kata ka jing le halor ka jong u Ulek bet kum ki para brio banyak rap iki haka khia kasion te mentahang ni pada yau ni orang ba kinora khuri uyu I te ka ban khia yu te habo shim ya kan ka jing batai bakam dei ka bakersoi ni u ainam sha ublei da ka batikana ru hang ni bakatakan urlong sisha te ha bakatakan urlong sisha nomor u hiyang bani manu banyasai na ka banta jong u ka jong paro te ditangu ni te ubu kan hijing karpan. Ngistu nak bahagian kintin ibu bu hadian pi. Orang tu yalam no yang nak ni kajing. Kajing karpat kabas ngurit baladam lapoi hau paru ya thu sepang jonga am. Bat karpat hau paru ban yalam no yang nak ni kajing. Kari ketika kawin ni ka poin ka balong jing kai pi. Kadang kajing ong kan ka kiriu sempang ki ong nyokor ya kacing ya ketengku kam gojong pi kaba man gasngi wala ki barit lagi bakra bedi ban nyokor kacing ya tengku kam gojong pi nomor 5 te ba sisien gasngi la se kita tengku kin salong kadaw ban yarap ya pi haki sngi ban sawan te u Joseph si kani kacing ya tengku ba uni ulong ra khuri heyeng bandi jong nong rang ba anong pasi cầm đi cầm mình xiêm song hiệp ông bố đi lùm lòng chỉ lòng tan rai để chỉ song rết cái chỗ but cái ní cái chừng long cái chỗ cái chừng nhiều cốt cái chỗ cái đây cái lá chỉ cái khui cái chừng em cái chỗ mà mình ta hang ní hi ông pat cầm pat ja cái chừng bắt tay chỗ cái chừng phò sniu cầm pat ja cái chừng bắt tay thế cái chừng bắt tay chỗ cái chừng phò sniu chỗ nhiều nó rạo khui ula đẹp bu lupa cái chừng kerpa but kung magisuthu na kani ka banta ka ba shakmat chung jing karan ba unong ra khuri to udon ka jing dei be direct bos e tamot kani mot ka de e jing kai ka ba kum ki pri ka ba phuli ni ka khana ba ngadi ban kanma ba ngadi ban nyokor ye ki jing ya lenti ka jing em ka jing tai kam ma ngim tip kan long kisgi ban wan kin kai kin ton kam na kini ni kan do te shu no jong kata ba de ka e ke bangi I hang ni kani kadi kasin ke baningkong ke ba Joseph unyet hu balai bu poi haka yang bendi